Tiha kaban kong na shop nga ay kubli ya pi iwe pa iwe ya ki viewer ki subscriber jonga nga ay kubli ya pi nang kong e kamtam ya ka kun jong bri nyo trap nuskum hi borok wei pendom bat ka penpitar yang hadu kata-kata bat kidon ki ba kibriu ki ba kato kat nengut ki ba komen hapo ki comment section jonga ki komen lagi timsi ki timsang ki komen lagi ketin ki ba live live kom ki bomnang banya pej ba tapi ya kene ka video ka banganga pen mi sibun ki briu ki pej ma phi ki besat timsi yang ka kemi jung phi galak ban pej ling ba ka jing timsi ki jung phi ki para ki parsa ki jung phi ki khun ki kti ki jung phi bar kham tam lei ki khna ki bariet ki badang san hakarta ki banang kiu kene gade ga nuksa ka ba phi hikai yala ka jaj benriu nyotrap nyuskum jongi balai bakari jongi ka jot ka pat ka parar oba ka dei badan ku mapi dei badan ku mapi kita ki ba timsi ki ba timsang bapli ki ba luilui ki patip komno ka komlong kata ka ketin ka ba tinsi tinsang henre lengba da pilong ukulom pat na banta jingki sto ya kata te ngako aban kan ban ong haga ni ka por ka long syapang ni ki briu ki basaj mlin ya ka ban tipsi timsang ya ka ni ka video ka junga la kerpat ya pi nai pet ya ka ni ka video ka junga lada ka wit ya pi lada ka thut ya pi sobha wat nom pet ya ka ni ka video ka junga ngapen mi tang ya ki briu ki baso tanat ngapen mi ya ka ni ka video ka junga halor ki mat ki jura ki bayadai na banta ka imlang ka salang ka sensar ka khadar ngamnom pen mi kelumar ngamnom keren timsi ya kan video ka bangang nganga permi ngaburom kum ga jajben riu ka kemi jonga kala kha khnang yanga haneng ka akor ka burom namar ta kadaw ngadon ka akor ka burom imat ya kan ga jajbriu ka batimsi timsang kum ne imat kha ka kemi ru tharai ka jabing jonga ne ga jajbriu ndai ka don hajing song tharai la kha ka kemi ya gini ga jajbriu kidai bala kha imat la ka jingsong yangi barok kha na ka khli imat ya kan le kha na ka jingsong le karu thok karu skor karu boman debran kuma phasia le ban sajot ka jaj ben riu ru nganu banong ya kata kini ki ba komen timsi timsang nga kidai ginong bomsop kidai ginong bompong kidai ginong penjot ya kari bar ka jaj ben riu kini ki briu kim don hok hiru bandawa ya ka hok kini ki briu ki ba mlin ya ka ban penhuri hura kini ki briu ki ba penmlin ya ka timsi timsang kim don ka hok hiru bandawa ya ka jingbha lada ki don lada ki kendu mau siang hangno rahangno tongin persangken ban burom kitip ya kano ka video ya kino youtuber ki bapan mi ka video lara pi timsi timsang tu kalong kan nuksate na mantagi kun ikti jung pi onda pila hikaya kun ikti jung pi ban timsi timsang la sare si onda gila timsi timsang pinong gumno padeki pinsho em yaki pinika em yaki hendre pim tip pat ketika pop ka jung pi pat pila kit halor gamet ka jung pi wat jumlin ban timsi ngong yepi peking hikai ken yala ka jaj benriu ka jungi khnang ba kari ba ka jaj benriu jungi kan long kan takari ka bat tibriu tiblei wat nom long gumne wat nom le ken gumne kalong kan nuksate na manta kita ki badang rit omdei kum mapi omdei tang mapi te bape ya ki video jung kino ki youtuber sibun ki briu ki badang rit ki pej kidon ki bapet ki pastor ki evangelist nang ta ki temen basan ki riu kit niam kit rukom ki pete burom kan burom ya giwei lara pis ngau thut lara pis ngau wit nai pet ya kene video jinga thut pakak kon tham le ka kon janar da pakwa banyak kontes marmet ladanga penthut ya pha permi wan phale ayu yanga hato phala kiram kit sha namata junga namata jisngi le nga bam tang dagas ep kasnam ga junga ma pha phamnam psa phamnam puja arenga dei namar kane ka daw bukaj ben riu jungi ro kadang hiar na kapor dei badan kuma pha le watu sumbai bo u ba pha berro haban pen ala ka dawai le bapan kemas non tu sumbai jung pa ngala garom landang manga
ngala shit ngala klik ngala bitar ba po musim junga la ya kendu mermet le la yo bom pa ngamla asyu bansha kane kamde gasin ka banangkong kane kamde gasin ka bar kala don lagi spasin ki ba pi komen hapo i komen la da phim mon raban pej nai pej kitu ki ba tim sit tim sangenga ngam so bang ra pinga kane galong kanuksa na matagi kun kiti jungi kane galong kanuksa na matagi ki pateng ga jungi ngong happy da jot ki kun kiti pat kena ya gewi longi hab bishar ba ya la de nai bishar ya gewi sto ya kata tat le hakane ka dur dam long pi manobi basu tanat ya kan hakane ka kom ka jinglong ka jung pi te ka jingketu ka jungaro ya giwei ki don ki ba tim sang ki don ki ba le ya pi da kumno nai but ya kan sa ka jungki kalong ka bi senyong kitu ki ba sa tim sang ki ba sa komen tim sang ki de ki ba don ka jabing ha jingsong namar kata ka daw kim nom ngau thu mangi ba don ka jabing ha khli ndai ngi ngau thu lut karukai le pen garam pen yu le perlok perari ka jingketu ke jonga pi to ai bangin long kinuksa ya giwei namata ka jingba om namata ka jingsniu tangkane ki video jonga hane ka por khuble shibon